Ha ka jingbteng ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Shillong City ban khynra ïa ki bar jylla kiba wan rung be-aiñ sha kane ka jylla, ha ka step jong ka 26 tarik u Naiwieng 2025, ka la ïoh ban bat ïa san ngut ki bar jylla na ISBT Mawïong kiba thmu ban rung sha kane ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ha ka jingtohkit la lap ba kine ki bar jylla ki wan sha kane ka jylla ban trei kum ki nongbylla, hynrei kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, ha kaba na ka liang jong ka seng ka la pynphai noh ïa ki sha la ki jong ki jylla jong ki. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u samla Pynshngaiñ Nongrum, u Organizing Secretary, u la ong ba ka seng kam don kano kano ka jingthut haba wan ïalam nongtrei bar jylla, hynrei ki kontraktor ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla, lym kumta ka seng kan beh hi da lade ïa ki. বল আমরা মিস্ত্রি মানুষ, বলবো আমরা মিস্ত্রি। ये कुछ नहीं है रे भाई, ये कुछ नहीं है, ये फायदा नहीं है। क्या नाम है आपका? हाँ? आपका नाम? आपका? 1L. जाओ, जाओ, वापस जाओ। Ngi na ka liang ka seng ïoh bat ïa kine ki dkhar ba ïoh complain na ki paidbah. Ngi sngewkhia ka mynsiem namar ba la man ka por sha ka por ka jia beit kumne. Ki kot ki sla kim ju don kine ki bar jylla kiba wan trei shane, te ngi na ka liang ngi kyrpad ïa kine ki kontraktor, sngewbha haba phi nang ban wan ïalam trei ïa ki, sngewbha pynbiang kein ka kot ka sla. Ngim bishni ïa kata ka jingwan ïalam trei jong phi kiba nabar. Ngim thut ïa kata, hynrei pynbiang ki labour license, pynbiang ki police verification, tang kata hi. Lada phi nang ban wan ïalam, nang ruh ban pynshna kita ki kot ki sla ïa ki. Lada phim nang, phi nang ban wan ïalam, ngi ruh ngi nang ban beh. Ngi na ka liang ka seng ngi sngewkhia shisha. Te bad kawei ruh, kine ki auto, kum kine ki supari khamtam, ki wan ïalam, ki wan kit tiar, ki kit syndon ïa ki passenger. Ki wan kit kumne, kaei kaei ka long ka ktah ïa kine ki nongbylla bapli, kine kiba ñiah tourist, kiba ñiah kine ki commercial. Ki ktah ïa ki ruh namar ba ka passenger kaba dei hok ba kin ïoh ma ki, ki la kit noh kine ha ka dor 100, 200. Kata ruh ka ktah phi i. Te na ka liang ngi ka seng te ngin ym ailad lano lano ruh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.